Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ki nongïalam ba ki dkhot jong ka Hynñiewtrep National Youth Front Lyngiong Tyrsad Circle, ha ka 23 tarik u Nailur 2024, ki leit ban jurip ïa ka surok ka pynïasoh na ka shnong Mawphlang sha Tyrsad, ha kaba ki la lap ba ki bun ki bynta jong ka surok ki don ki bym pat pyndep bad don ruh kiba la pyndep, hynrei ki don kiba ki rong kala khoh. Na ka liang jong u President ka seng, Bah Winston Welkhar Ryngki, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la kyntu ïa ki contractor ba ki dei ban pyndep noh, namar ba ka bneng ruh ka la ai lad ban trei, bad ïoh ba kan poi biang sha ka aïom slap, ka long pynban ka jingduhnong ïa ka thaiñ bad ïa ki paidbah kiba ju pyndonkam ïa kane ka surok. Sa shisien pat na ka liang jong ngi ka HNYF Lyngiong Tyrsad Circle hi, ngi pynlong ïa ngi ban wan jurip biang sa shisien ïa kane ka surok, ka long ba ngi i ba mynta ka bneng ka la ai lad, mo, baroh shi katta i ba ka long por lyiur, kam long ban siang rong ban ïuh, mynta ngi i ba ka bneng ka la ai lad, ngi wan ban jurip. Haduh katno ka kam ka la dep, ngi i ba ka kam kaba bun hi ka la dep, ka sah tang ban siang ïa ka rong. Te na ka liang jong ngi ka seng hi ngi sngew ngim don da kumwei pat ban ong, hynrei kaba na ka liang jong ngi ngi don tang ban kyntu ne ban kyrpad ïa ki contractor ba trei ïa kane ka kam ba kin sngewbha ba mynta ba ka bneng ka la ai lad kumne ba kin trei kham pynkloi noh katba lah ban pyndep noh sha ka rong ban siang ïa kane ka surok. Namar ba ngi i hi ki paidbah ruh ki la ap khmih lynti kumno ban ïohi noh ba kane ka surok ka la dep. Namar baroh shi katta por lyiur ki la shah shitom, ki la ud, ki la ïuh na bynta ka, mo, ka jingsniew. Hynrei mynta ngi i ba la dep ceiling lut kumne, ka kam kaba bun hi ka la dep. Te ngi kyntu ïa ki contractor ba katba lah hi kin pynkloi noh ban pyndep noh ïa ka rong. Pyntrei ïa kane katkum ka ïuh hi ngim tip kyrteng. Hynrei ngi shu bna ba la trei da ki, katkum ka jingtip ki kong ban la ri, te ngi i ba ka kam ka la, ka ïaid kumne kumba ka long. Ka la long ka la itynnad ki ïa ka, katkum ka jinglap jong ngi mynta te ka kam bun ka la dep hi ban ïuh, ka sah hi tang ka rong. Ha kaba ïadei bad kata ka jingwad RTI hi, briew hi u don la ka jong ka jong ka jinglong. Mo, la ka jong ka jong ka jingstad, la ka jong ka jong ka jingshemphang. Ngim don ban kynthoh halor kata, hynrei ai kano kano kaba na ka liang jong ngi hi ngi sngew ban ong beit ba ïa kata ka jingwad RTI jong ngi ngim don bynta bad ngim don ruh ban ong da kumwei pat, mo. Kata kito ki jaka kiba ong ki mynta ki don ki jaka kiba dang sahteng, to ym dei ba kin ong mynshuwa por lyiur la dep siang hi. Hynrei ka jingjur jong slap jingbun kali ki khlong biang mynta te ngi ruh ngi la ïakren hi bad u contractor ba la kumno kumno ban ceiling biang noh ïa kato. Te namar ki contractor ki dei ki Khasi, ki dei kiba sngewthuh hi ban ïakren, ngim dei re ki bym sngewthuh re ban ïakren ne ki ban sait lad ne ban pynneh, hynrei haba ngi ïakren ki pdiang ïa kata, ki kloi ruh ban leh, ki ai beit ka jingïatreilang bad ki paidbah te. Ïa kaei ka jingud jingnang ki paidbah ki kloi beit ban leh ïa kata. Ha ki jaka kiba la long sniew palat kan. Te mynta ruh ki dang ïaid ne ter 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 haduh ngin ong ban shu dep noh mynta te ka bym lah ban long ïa kata. Hynrei ïa kata ka jingwad, kaba ïadei bad kato ka jingwad RTI jong uwei na ki rangbah hi na ka liang jong ngi ngim don kano kano ban ong da kumwei pat. Hynrei ngi shu na ka liang jong ngi ngi shu sngewkmen pat ba ïa kane ka kam pyntrei da ki contractor Khasi bad ngi i ruh ba ki nongtrei ruh ki don beit tang ki Khasi. Te lada ban ong ban kynthoh da kumwei pat ngim don ban kynthoh ïa kata kan. Dei haba ïadei bad kata ka jingkylli jong phi ruh na bynta ka jingai RTI. Long na ka liang jong ngi hi ka seng ngin ong kumno, mynshuwa por ba dang trei ïa katei ka surok napoh Umshyrpi, mo, ka Tulian, haduh ba ka company kaba trei na khmat, kaba trei nyngkong haduh ka phet noh, hap wan sa da kawei pat ka company ban bteng ban ïa kato ka kam. Ym don ba wad RTI mano mano ruh, ym don ba muslia mano mano ruh, namar ba ki dei company na dkhar. Te kine pat ba trei da contract Khasi mynta i ba ka don kaba kum kata, ngi sngew ngi shu pynduh mynsiem noh te ki para Khasi kat jingshisha. Haba ngi i ki ïoh kam ki para Khasi lei ngi dei ban kmen, ngi dei ban kyrshan lang. Bad ka jinglah ban ong ba ka jingkynthoh ba slem kumne kumtai, ka daw ba hi katkum ka jingïakren bad ki officer kiba dei peit jong ka PWD bad contractor, ka long ba ka daw ba ka daw tynrai hi ka dei ka jingslem jong ka bill. Shisien ba ka bill ka slem, ka kam ruh kan hap ïaid suki suki, kim lah hi ruh ban shu trei lut da ka pisa la jong. Te ka long, mynta ka jingslem palat ka bill ngi buh ka jingkyrpad ïa ka department ruh ba kan pyrkhat lang namta kine ki contractor Khasi ba kan kham pynkloi ïa ka bill khnang ba ïa ka kam ruh kin lah ban kham pynstet ïa ka jingtrei ïa ka kam. Ïa kine hi baroh arngut ka jingkyntu jong ngi ïa ki contractor ka long beit ba kin leh ïa kaei kaei kaba bha tam na ka bynta paidbah kumba ki la ïoh ïa ka kam ha kti mo. Long kin trei ïa kaei kaei kaba bha na kaba bha tam na ka bynta ka jingbha lang jong paidbah. Ym dei ban shu trei tang dep ne ym dei ban shu trei tang ba la ïoh. Te na ka jingkyntu jong ngi ka long kumta ba kyrpad, da kaba kyrpad hi kine ki contractor baroh arngut kiba trei naduh nangtei shaduh shane ba kin pynkloi katba lah ïa ka kam mynta ha ka por ba ka bneng ka dang ailad. Namar ba lashai poi biang sa kawei ka lyiur kan sah shi sah teng biang te kata ngim sngewtynnat. Te ka jingkyntu jong ngi ka long ba kumno shuwa ka lyiur ka mut kane ka surok ngi kyrmen ba ngi kyntu ïa ki contractor ba kin pyndep noh ïa kiba dang sah baroh, long kan bha noh kan.